Kajing temu ke sarkar pedang banwanra ya ke uniform civil code. Kan sakta shibun ya ke jinglong kerpang ke jat ben riu red pan. Nadu ke culture ke riti dustur bat kum joru kan kata ya pat riu lum. Laong ba Meryl Bones EMU MLE ke nong po. UTU MLE ulakran ha ketiga jing kedua bat kilat pathai kubor ha ke South Regunai tung arjar pulai nak bapen pau ya ke jing bam sngoya hap jong u. Hadian ba ke sarkar pedang ke temu banwanra ya ke teka mat hayeng dorbar thau an Lok Sabha. Dak bakentu jor yaki laingot ki dekhot nakane ke jela shaki artali ki yeng dorbar kari kata ke Lok Sabha bat Rajya Sabha makin kran halor kane ke mat ulaong bag UCC kamdai ban kata ke jinglong kerpang jong ki jat penrio hapo ka jela so kwa ban ai jingmut khiat ka bede bat ka wei na ki bil ki baka sarkar pedeng kadang don jing temu ban wara ha kane ka dorbar jong parlimen ka bangsa long shen kata gede halor ka uniform civil code pika jing sedang habang ye keren cepang uniform civil code dikila mention terpang apa ka artikel ka basau pusau jong ka reti penia jong ka ri ke jungi ka boong kumni pun pule ka uniform civil code for the citizen. The state shall endeavor to secure for the citizen a uniform civil code throughout the territory of the state. Ka keren tangkam tai ka artikel ka ba sau. But ngi kum ki riulum ki ba don haga dong sate lami ni haga jelame khalia ga jungi. But ki riulum se ki chakaru. Ni don ka jing preserve la ne ka jing yada ka pakarpang. Ya gerti ka dustur kendo ka siap ki customary law ka fair ka king ni. Namar kata kani gede ka ni ki mat ki ba kongsan hadu kata. But ba lada ka uniform civil code country kam ha ka negeri ke jungi kalong ka ba ma do kata namar bangi ngi don lala gi jong ki kom kiriti ki dustur ki bangi juyai bot kam tam ngi ko don ha ki ne ki schedule area ki bangi ngi don ka jingmut habdon ka ne ka uniform civil code ka wi ong kamot ba kan don ka wi be ka an ke India pun halor ka wede bat ka songkha songman lor wede bat ka jing pelat san sieng ka divorce ka ko nang ta ka jing hiar pateng inheritance la ki succession ki jing don ki jing en ki kur ki jat ki kenja bat ki wi ki mat ki badan hang ni dia nomor kata la dangin pe ki jing long kerpang jong ka jai penriu ka joki kam tam ki badan apa occident area kan kata sibun lada kaneka an country kam kamtam ngi don ka Christian marriage act khat praspan yu pu a don pa kene no du por pareng ka don kaneka ka ba long applicable du mentaru ka bangi ju practice ngi ju don kam jadi ngi ta ka dau kalong sensitive bahagian ki issue ha ka bede bat kumno ban balada ka sarkar pedeng kan pentri kam kane kan pas ya kane ka bill bakan long an hang ti parliament kumbala ban suthu nagaliang jong law department Ministry of Law regula panjing mot kini kutai naki stakeholder naki state kini kutai but ba ngimpat tip ya ka draft jong ne ka bill hadu mentah mar kadang de ka anyro ka ba ka sarkar pedeng kadang mot panora kani ka bede ba kani ka phang ha ka snem ka bladep kadang ngabakala la don we MP opo Raja Sabha balawara ya ka private member bill ha ka bede bat kani tang bam syamla pas syamla menjur daki artli gi yang dorbar tawan parlemen ko di Lok Sabha bat ka Raja Sabha. Dementa ka sarkar pedeng ka balelam daga BJP ki don ka kom perkhan ban wara biang ya kene ke bil kam de su ka private member bill kala de ke bil ko ke wara nagaliang jongka sarkar. De nomor kata kat bekimpat introduce kene ke bil apo ka parlemen ngimpat tip komno kolong ki konten jongka hal ki long hadu kan langi ki padon ki schedule area ngin sa exam ni amna kata ni kan long applicable ya baro ni pang ta ter ngim nang panong mar ngimpat i ya kene ka draft adu ta ke i ka pangamut panong menta kolong ba tam sio kene ka draft ni ban pule ban pitu bangin sim ka stand dan re kumbala ban suthu kolong be ba lada country kam hi nagaliang ka jonga himet ni so bangim de ban priang ni ha ban keren ka bala ban penbet ban penlat kam tam
ya kan ya kan dong bat katan ke jung marngi gidon ke jing long ka ba kerpang la itu kerpang yang wat ha constitution jong ri India po ka kredit ka ban reu ka 6 schedule tu karkom bat khando ki ke jing don ka district council ke jing don ki dor barat ki dor bar shnong nang ta ki shongkha shongman nang ta ki jing her pateng ka khando ka siap ka land holding system ini fair na ki wi ki jaka ki badi revenue land ni hang de kan de shilulan bat kini kirti dustur karkom long karkom im jong yer ka fair de namar kata ngi habban penkre ile de ngi habban position ile de hak ta karkom bangin habban ya dai ile de bat ngi kenturu lang ba jong ne ka po ya ki member of parliament ki MP ke Bulan Buram ki jungi MP Lok Sabha ngi don armut ba ben sen pala bat I agat hasang ma MP po Raja Sabha don iba WR Karluki bat ki MP na ki dong setelam ini bat ki jaka ki state ki jalar iba persya ya ka uniform civil code ki don tenamar kata kani ki khap ha ka ba ngin haban pek ta ka parliament kan le kumno ta ka ki ban don gamat ban ya keren hang thi ki MP ki Bulan Buram ki jung ni kentu ki but ni I full support ni ngin kersan lor kan ne ba kam di ban khata ya kan ne ki jung long jung man ki an ki dustur ki customary law ki ngilandon ki bangi practice adu mentah de kum we ne ginong mikmat na ka jela na ka temri hoy ni na sngo ba ngi persya ya kan ni ba kam di ban trikam mar kini ki de ki hidden agenda ki ba ima ha ban pe kum mengitip bang JLT jong ka sarkar hapo sarkar pedeng kita kijing persang ban tuklar kijing persang na kamta ban kumno ban ya ka constitution jongi kamta ban persang ban musliah neng tai gidon sibun ki hukum kini ting hap ban fikir ha ngamut ban ong ba ki bro ki le ki sniu sudah dan da gidon ki kamba bahasibun ki ki le dia ka sensar pak ba ak demokrasi ka merit demerit ka don kidon ki jet bill ki bala penlong an ki ba yarap yu pak ba kidon ki jet bill ki ba penlong an ki ba kata ru ki pak ba len ki ba kata yang ni ki ret pat ting ha bal husia so pun kentu yang song senong ru ka ni ka mat ka ba long sensitive ba ka ne ru ko bangi ha ban pej ba ban perkhat ba ki legal expert ki kau perkhat ki don ru ni ha ban perkhat komno bang ni teli bangin penne pensa ya ka ne ka jinglong tenrai ka jungi ya kan ya customary law ko pengidon ki her pateng kan bat khendo kiwi ki jingit ki jingbut ki jingrenti jung ni hagi balang bo her Christian marriage act ni don tentang ada kan ni kan wan kemut bakawi bit ka an borok ko wi keri kin marmenta ka jing ni don ki pit kum ki muslim ki don kan personal law board ka jung ki don ki jaj niam ba per ki don mar kata aga bedi bet kaneru jing persang nak liang sekarang pedeng tolong penwara abi ya kowi ka an ka ba kajing snow dengan kan kata ba yang ni tukum ki long song ni haban perkhat kumno bangin yan ang sa kamat ban ya dai le det kum ki nong mikmat ki ba pi pat ba legit min don hasanda ki ba ki pat ba ni le kat bala within the frame of the constitution as per law hapo ka ambit jong constitution hapo ka ambit jong ka an ni haban ni khun ya kini bagan pentikena baga jing long kerpang na jungi gini ai ne abakan ne hagi por ki banwan